ngadap da ka jinkmen ka ba kraw ya ka ba ngayo ban ya sam na ka ktin ka jong blay na ka por sya ka por ban ya sam ya ka ni ka ktin jong ka jing shisha ka ktin ka ba ahingi ya ka jing start ka ba ahingi ka bor ka ba ahingi ka jingim ka ba ahingi ya ka ta ka jing yalam ka ba kadawlen ti yangi ka ba hikay yangi ka ba penbet yangi ka ba sneng yangi ka ba penmlien yangi sya ka ta ka hok knang bangin yo along kita ki breo ki ba janai tadeng ta ngi ai gana ka ktin ke jong blay na mau try ukwa ingi bangin long ki bajanai kum ma ulong ubajanai tadeng ta habangi puli ka ktin ke jong blay bat kam tam ha gani ki sngi ya ka bangi lakran shapang ka jingi nginom la ban sngo thu ya ka jingi da ka bor breu ka jongi lemdangi pet sha ka jingi ke jong blay ublay ulong ka jingi ong ka ktin ke jong blay bat de hang ta ngi sngo thu kum no ne ublay ule kum no ne ublay ulong haka ba ya day bat kata ka jing pen pau ka jong u ya ka jing it ka tin jong blai ka ang na ba blai u it ka ta ka tai ka prtheu ai ti no lo jong khon bala khamar we ba ding ta pleng is ngau thu ba ka jing it kam dei ka ba ngi shu bat haladin ne ngi bo haladi andre ka jing it ka dei pleng ka ba ngi haban ai ka jing it ka dei ka ba ngi haban sam ya ka ba ngi haban benta sya kita ken ki badan hajan jongi ka tin ka jong blai ki thu ingi ban ngau thu ya ka jing it ngi haban sungu thu yau blai bat kani ko ga benta bangin poi kani ka sngi ka long ka shithi ka manan kong korin no ma khat lai kani ka khot ka ba san ka ong ka jing it kam ju le klem akor nani ka jing it kam ju long khor kam le klem akor ka bamut love is not root ngi ong da ka tien pareng kam ju khor kam ju le tumuk tamak bat habangi pet ya ka tangi i shisha ha ka jing long ka jong u jisu umdei ubakor umdei uba ai tumuk tamak haga ba yadei bat ki nong pop hot habu ya kendo igi sadusi igi farisi igi nong tho igi reuniam ki temen besan ai tumuk tamak namar kini ki tip tang ba kimle ki sungu thu tang ba ki shu peni tang nagar myang shintur kat baka donot jongki ka jengai na ublai utrai uda bitar ya kita ki busule menle badeng ta habu ya kendo bat kinong pop kim dei ki bishule menle kinong pop ki dei kinong pop ka ba galong ba u ya kendo ikini ki bishule menle kum ki bahak ndre kim dei ki bahak ndre habu jisu ya kendo bat ki pop ndei bi shule pop ndre namar ki dei shisha kinong pop ngi i ya ka jing it ke jong u jisu ya ka ba shimla long khor ya kini ki breu habu ya kendo ya ki pop hagin sha ki breu ki ong balai u yashong bat ki pop balai u yashong bat ki nuti balai u yashong bat ki nong krong ni kita ki nong krong khajna u yashong u ya bam bat ki parasi ki ni ki reuniam ki da condemn ki da criticize lani ki da penrem ya kata ka jingle ka jong u jisu ngasngu tanat u ne u jisu jongi u de u jisu ba ye ki nong pop bat ju khori ki nong pop ju le klam akori ki nong pop balada pi dei wei na ki nong pop agane ka sngi kan ma bo try long khor bat pi utrai khor ya pi unum le khama akor ya pi utrai jungi u try bodap da ka jingi ka nong samaria kani ka de ka nong pop ka ba dei shisha ka nong pop ka don haru sangut kita ki tungai ka ba ka yeshong reu ne wa shong mantaru dei tunga jongka u jisu habu ya kendo ne ka breu shimla long khor bat ka shimla wan ban penram ya ka shimla wan ban dumok ya ka hande pen ban ulalong jem bat ka ulale da ka badon akor namar kata ka jingit ke jang u ya kata ka akor ka badai na ka badang ni ka khon ka jang u hoi ka de ka nong pop ka ba kraw ka de ka breu ka ba la sha kan tat ka shnong ka thau la isi lut da baro ka don ka jing pen rem ha ka don kata ka jing thang ka don ka jing sosi kam don jing kermen sho kasngo ba baro ki breu ki isi ki la shon bat ka jing kren benya ka jing thu khana spang jong ka kasngo thu ba ka don haka pop bat ki breu ki don hok ban kren ya ka namar ba ka haka pop badeng ta ka ka jing ka ba sngo si ka jing ka ba marway ba ka wan benya kendu yu jisu haka wai ka sngi haka ta ka pung khat ar ba je min sngi ndai ba ka wan ya kendu maka hanre u jisu da ap khnang ni ka breu ka babel ke thu bahaba jisu ya kendo bagan ni gabriel shimla ai tumuk tamak ya ka shimla le klam akor ya ka shimla penrem ya ka henry uthe ya ka jing it ka jing u haka shimla wan ban dumok ya ka ko mga ong mane pi shimla wan ban
penrem ya ka ne ban keren ben ya ka banongพากันนองปอบกลากับมดพลายตงาสันงดบงเนี่ยบ่พยช่องมันตารุมเนี่ยตงาจงพาบ่เลยพะเอ็มกุมเนี่ยบ่เลยพยากุมเนี่ยกลากับมดอุจิสูอุคลมวันบันเกรนกุมตาอุจิสูอุคลมวันมันเป็นเริ่มยากา he was not rude อุคลมไอเด็กตะกับคอร์ยากาเป็นบันอุลเกรนเด็กกับเจมยากาปากนี้ก็สงีกว่าเป็นน้องอีพีถ้าเดินไปเด้งจงพีรู้กันนี้ก็สงีคิดว่าฮากระปอบคิดว่าดังชาเตะคิดว่าดังชาโคมงัดเต็บพี่กว่าบันลัดงัดเต็บพี่กว่าบันมีเนาะนักนี้ก็ปอบบันลัดเนาะนักนี้ก็ปอบเรียพี่ชาเตะพี่ชาโคมก็มันซีมก็จงพี่ก็ลงทลีก็มันซีมจงพี่ก็คุสไลพิมพ์นางยอเทียมันมีดบัดมันสงีบนซีนก็มันซีมจงพี่ก็ชุลังอาไปก็มันซีมก็จงพี่ก็ชุเชปเตียงไปสงกุมบันดันชูบะเอียยพี่สงบไปกุมดันชูบะสงทุยพี่บัดพี่ก็จิงและเสียพิลาดีก็ตะกจิงกับชุลองไปด่ารู้เดียบก็ละพิลาก็จิงกับคินดูอีละเดียบางทีเลยจวนรู้กินกิ suicidal thoughts แล้วนี่kitaจิงประคัดยกับพิมพ์ยับอีละเดียเรื่องกว่าเป็นน้อยฟีกันนี่ก็สงิวจิสูเอียพี่วันอมบาอุนกรันคอร์ยพี่อุเอียพี่บัดวันบันไอยากะอากอร์บัดยากะบุรมฮะพี่บุตรายกันดูยังนี่ก็เบรียวชิมละเละคอร์ยากะชิมละกรันคอร์นี่เป็นบันอุลาไอเด็กกับเจมยากะบัดนี่ก็เบรียวอันดาบักลายกันดูยาวจิสูกลายดียากะตะกะกันนาจิสูยากะบาจิสูฮิอุลองกะตากะกะบะยากะบาไอโนยาลดีฮากะกะบะกะดาอิทุบานี่เปล่งอุเดยตอเมสไซากะดาอิทุเปล่งอุนี่ด้วยตอเมสไซาเมสไซากะมุนอุนองเป็นบัดฮะบะกะลายอนี่อุนองเป็นกะจิงจังกะกะละกะลาบัดงะสงนี่เมสไซาอุดันฮากะนี่กะสงีกะบะมันตาอุกว่าบัดไอยาลดีนะกะมันตาจงพี่ตะละดาพี่กลอยบันเปียงอยู่ฮากะนี่กะสงีอุเมสไซาอุนเป็นยาพี่ฟินมชุกะจิงกับบะเลรานกันนี่กับเรียวฮัดีนอังตาอันดะกะลายอจิสูกะละเคล็ดยากะตะกะจิงเลรานกะจงกะกะละเคล็ดลุดยากะกะบะกะกะลองนามารกะตะกะจิงคมันกะบะปัลัดกะตะกะจิงตึงันกะตะกะจิงสุกกะบะปัลัดกะละชุตุดฮากะจิงกะจงกะนามารบะกะลายชัมอยู่น้องเป็นบัดอุจิสูละเป็นยากะคัมเพร์กับประเทศกะละอันเป็นเรมยากะบารออันเรอุนองเป็นอุเป็นสันยากะอุนองเป็นยากะกะตากะได้กะบะคำกอร์ดอร์ฮากะจิงกะจงกะบัดกะละคเมนฮะดูกะตากะละเคล็ดยาละดีบะกะได้กะกะละมะเรชะกะชนองบันยะทุชะพังอุนิอุจิสูบังงะงะสงอกันนี่กะปอร์ละพิลากะจิงกะบะเลรายนามารกะปอบกะจงพีฮาบะพิโยอยู่จิสูกันนี่กะสงีกะจิงจงอุกะตุยะกันนี่กะปอร์กะจิงจงอุกะตุยบาราบะกะจิงกะจงตรายกะตุยะกะจิงกะจงพีกะจิงจูกันเป็นกลายกะจิงกะจงพีกะจิงกำจุเลคลมอากอร์กะจิงจูเบลกำจุเลคลมอากอร์ยพี่กะจิงกะจงเบลกะครอยพี่กะจิงกะจงเบลกะจิงกะจงเบลกะครอกะกะจอร์ยพี่กะสนังยพี่ดะกะรุกอมกะบะเจมกะเป็นเบ็ดยพี่ดะกะรุกอมกะบะไดมไดบ่ชูลองตมุกงะเงะกุมะกันนี่กะเบรียวกะยอมาดยะกะจิงเป็นพี่พินยอมาดกะจิงเป็นฮอยกะเทนุตีกะบลาชะเกมกะบาเบลเกทุละเกมยะกาดะกะชนองลายลัมยะการุฮะชนองบลาเดเป็นลันทมาวยะกานามารกะปอบกะบะกากะละเลเรอุจิสูคลมเลคลมอากอร์ยะกาอุจิสูฮอยกะกุมกะอันจงกิตะกิเบรียวตะกะปอร์กะลองมันชุลันทมาวเนาะยะกาอุจิสูคลมชิมอยู่มาวันลันทมลังบัดกีเรจิสูอุคลมเป็นรัมยะกาเป็นบันอุปนเรมยากิตากิบามุดมันกวางมาว ยากันเอกเบรียวอุจิสูคลมเละคลมอากอร์ยากาปนบันดากรุกคอมเพลย์กับจงอุลาเป็นยากันเอกเบรียวkita ki beriu ki bumut ban kawang yu mau jisong wei na pedeng jong fi uba klem le pop kawang yu mau beneng kong kini ki sngo tho ba ki don la ke jong ka pop pedeng ta kila wei hadin wei kila pan hap yu ta mau ba ki lai pet no nang ta paru jisu u klem pen ram ye ne ka beriu pen ban ula pen ye ne ka beriu ka jing it kam jung le klem akor ka jing it ka nom pen le ran kan mau ka ne ka jing it ka nom pen le ran pala da phla yo ya ka ne ka jing map no trai ngai pin nang ban mahap ye ki wei Nada pin bela yo mat ya kata ka jing baha ka jong blai ka jing em ka jong pi ya kata ka jing it ka bisha ka jong ka jing em ka jong pi ru pin nang ken ban long kum ta ka jing it kam jule klam akor nga ngai bal fila yo utrai
ke jing im ke jong phi automatic kan long kum ta kan nom le klam akor bang sngongo yu blai kan ke sngi ka bamanta dan buan apa deng jong phi kan ke sngi phim tip mar ke step phim tip ke ban ja kan ke sngi ke jing im ke jong phi ren kwa ba dong e phi u jisu e je phi bat kan ke jing ja ka de ke jing ja ka ba sngo tanat ya ka ba phi pediang yu jisu kan ke sngi ka bamanta be phi pediang i u kan ke sngi u don u up ya phi baru ai kan ke jing it ke jong u ha phiมันเป็นเริ่มya phiมันแหละคอya phiนั่นนี่บันดูมักya phi namar ba phi popไรบันเป็นya phi nak pop pangas ngau tanat ingin ke wei bang perkat bau bleu un sa pendu ya ka pop teladau breu udang snok bat kan ke pop teladau breu udang kedup ya kan ke pop teladau breu udang piam ya kan ke pop u bleu un penjat ya ka pop bau ta ba snok ba kata ka pop un jat lang tadeng ta utrai uan ban khot ya phi ukwa ban pendu no ene ka pop rei wat sno shu ba kan ka pop tada u khot it ya phi kan ka sngi namar ha ba pendu ya ka pop ungkwa ba phi ru pindon lang ha ka pop khnam ba pindon ba unong pen em ba pinyo ya ka jing pen em ngasngo koridor palat ya kan ka kentien ya ka ba u jisu ukren na ka menta jong phi wa nga it ya phi khon nga it ya phi ngam shim lawan ban pen rem ya phi ngam shim lawan ban du mok ya phi ngam shim lawan ban le khor ya phi renga lawan ban khot it ya phi kan ka sngi compare phi pop kat no phi long kat no ha ka gm ka jong phi compare ka pop yu phi la le try unum le khor ya phi wan ban palat ya phi kan ka sngi ne dwai ha kan ka por kam tanga sngo don shibon ba ha kan ka por daki spa ba daki hajar ngot ki don ha kan ka por phi long kum kan ka breu ka bala de ban syak kan taj no kanong kada breu ka bala le nuti bat kan ka nong samaria ka bala syak kan taj ha ka sinong ka thau phi la syak kan taj phi em ka jing em ba syak rem ka traun ai ka jing job ya phi kan ka sngi compare phi de container phi de shin rang ne compare ha kan ka sngi utrai wan ban ye kan do bat phi ha kan ka sngi utrai wan ban the ka jing it ka jong phiมันเป็นมันประหลาดya phi na kan ka pop ngin ya dwai ra ai ka ti ka jong phi kan ka por pediang yo ji su kum nong pen trai na ka por nga ai ngo ya me melawan ko try ban khot it ye kinong pop shaga jing pen ka jing it ke jome ko try kam jule klem akor ka jing it ke jome ko try ka pen ka jing it ke jome ko try ka pen kala ban nge mi it ini ki khon ke jome ka ne ka sngi compare ka pop yu baki la le mem shim lawan ban pen ram ye ki melawan ban pen san ye ki ko try melawan ko try ban tan no ye ki na ka ne ka jing pen jot ye ka ba men sa pen jot namar ka pop kan sa jot no try mem kwa batruai begini ki khon ki nang snok ba ka pop re mela shim ye ki mela kni kan that ki kan ka sngi nge sngongo de try na ka taka ding mela kni kan that de try ngai ngo me ko try mela pen em ni ki khon ba kin em nang do man ta nang ni shakmat kin em ka jing em ka ba sngongo ye me ka jing em ka ba ply ye me ka jing em ka ba shakri ye me try dwain kar khon ni ki khon je me baro aga ni ka por hallelujah ka thank jong ji so ngas ngo dan pring jong fir ki ba pang ka bi shitam ni ka por bi shate ka por jo ka kiat haka bor jong ka auria haka bor jong ki drugs and why haka ni ka por hallelujah haka tenga jome try jisu hallelujah ki ni drugs ki bate ini ki khon samla ki dalat no haka ni ka clip mat ki ni ki khon try ki ni ki khon ka mala sil spa ta ka dor ba ka snam ka jome uni du khon jome ko try oi dang dei tang khna samla hen reu la sha shet ka la la sha shukor how baman try min is name pelat no eu la that ula sngo thu ba ne ga jing em ka ban yap ka ne ga jing em ka ba poi she ka du jok try me pen em you know khon ba ka da jame kta ma me ko try da ka ti ka ban bor ga jame nga ngai ko try men pen em you know khon ka ka long ka mi ne ka por phir phi di ya ka drugs nga kran ha ga gerteng ga jong jisu ba phiru phin lat da ga bor ga jing it ga jong try ban nga ngai bu try pen slek ya phi ka ne ka sngi namar ka jing pen slek ka jong ji sa ka pen jat thiau ka ne ka lingkor jong baman hallelujah try pen khia ai phi kong ka jing pang ka badan ka met ka jong phi compare ka de ka jing pang ayuro dan pen jong phi pang ha ka khle ki doktor ki ong dan tumor khle ha ka tengu jisu na kren ba tumor un sange no ba unum he shu un sange no ba un ja un dam no sendan ki doktor ki ong phin sakelut phin samat la ngada kren haga kerteng ga jong jisu bagata ka report ka dei bagi doktor kiong re haga kerteng ga jong jisu kita kin do kin dam no try ngai ko try kadon ka jingpang tb kadon ka jingpang blood cancer kan ni ga por
keren ha kerteng ke jong Jisu berkata kin dok kin dam tek khom tegi bor jimpang panamla le don bor shu halor kini ki khon idan wi khulung badang rit akan ke por ki doktor ki ong don tliu hau hat jong ni khulung keren ha kerteng ke jong Jisu tau hat un long khia no hallelujah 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 adwai go try ke jimpan khia ke jong me try gidon ki khnyang asngau don ki khnyang ha ke jing long shinrang ke jong phi utrai pen khia et ki khnyang baro ha ke kerteng u Jisu ngai begini ki khnyang kin jana hallelujah hallelujah kin do kin dam ngasngau dan thung ubaat na kaneka ngap ke jong phi kaneka por ngai bo udan na sintur ta thung ha ke kerteng u Jisu ngakren bo tau thung undo undam unjana kin hap no kita ki thung baro ha ke kerteng ke jong u Jisu bana Nazareth pio khia akong sedang man ai ngo utrai la pen khia ya phi hallelujah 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 dan apeng jong phi phim la ban ring men sim pang ke shadam ki doktor ki ong bab kade ke jing pang shadam ki lungs ki jong fi ngamut ban ong bat kini ki liver ki jong phi ki don ya ka infection utra in pen khia hallelujah ka bod jam snam jam try ni khon jam yo khia hallelujah u liver jong phi u yo khia ki doktor ki ong bod fatty liver ba unu la don infection ngakren ya ka jing pen khia ha kerteng u Jisu hallelujah nga ai ngo me go try mele ki kamba ai bo men sim ba khot jam me go try undap ni ki khon Kio kia haga do, kio kia aga bensim. Bagian man syakri ya me. Traikin lang ki breu ki bapo daga buram ga jong me. Ki badap daga bor ga jong me. Hallelujah. Hagar tengu Jisu ngadwai. Amen but amen. Amen. Trai nang kerku fi, nang ai bor fi. Jisu et ya fi. Mat ya ga jing et ga jong trai. Ga jing et ga jong trai shisha kam ju le klam akor. Trai kerku fi kublai shibon ngan second do pat. Amen.